Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajing penong kajing pet bat kami penyak ya ke arta na kabenta ki kena kibani sebenta ha ke lempung subroto moka jikam kaban sa penlong shem da ko office jong ka DSO nong stan kabalale ha ka arpoi tere gubna jelio arajar arpulai kala donru kajing syak berniam ki dekat jong ka screening committee ya kan ye lai tho da ko kong BCM DSO West Khasi Hills habakran mikila pathai khubor ha ka si tho ding ka tayaw ha ka slem tre kam jong ka DSO kala pen pau ka jing penram ka bajur da ka ba ong ba kidon ki ba da berniam hi ki dekat jong ka screening committee da ka ba ong ban thap bat kumta ter kumta ka DSO kala kentu banang ni sakman ka kermen ba amdan sho kum gini namar ba haba CCN ba kila tre ka nu ka kam la kumnu kidon kam ka jing tre lang namar na kaliang ka slem tre kam la ban ong batang ka office kala ban pen ki ki kam ye le kai ha ka district ndai don kam ka jing tre lang jong ba ro Pedram jur kalian ke jemaah ha ba kidon kidong hikai ki ba ngam kwa marang jer ka tengken ki ba da berngem hi ya ki member jong ka screening ba da ong yang tu ba ngan thap ya pha ba kumta tinga pedram jur halor jong kani ba sakoi ru ba lada kum kinong hikai hi ki ba pat kham tam ni kinong hikai ki ba ngi pet ya ki ba galong ka kam ka badon burong ka kam nong hikai ka kam ka badon burong lada don kum kita ti ngaperdam jur hi na barba ngalap ha to sngi ba kidon gi ba kum kita bat lada ki dei sisa ki nong hikai ki ba kidon kata ka jingkit thli lani kidon sisa kata ka long kum ki ri rang ba mo ti gi ban wan sakman ya kapan ya keren bet ya ka ba syai gen mdi ban ong ban subernyam lani ban hla hakmat jo gi babun ken bar sakawi ru kidon ki ba kiriu pai ba ki ba ngasnosi ba kiriu mon gadong kemdi kiriu pai ba ki ka pasnosi kalong ba kidon ki briu ki ba ki kam ya ladi ba kilong kita ki ba iet ya ka sports ki ba kentiu ya ka sports ki ba kwa pan kentiu ka sports henry ki de kita hi ki ba le thok la ni ki de kita hi ki ba sedang ban le ki ro khat ken ti halor kata tengah kerpat ka jonga kalong ba nang ni sakman ba nga kermen baki numdan shu ki bakum kita namar bangi habek sen bangi tri ya kanu ka kam alis ngidon kam ya gajing tri lang namar ngaru kum na ka office ngimna ban ong ba tang na ka office ngila ban penkiu ya kani ka sports hagani ka district ka jungi ngidon kam ya gajing tri lang ningkom ngidon kam ya gajing tri lang bat kinong hikai ngidon kam ya gajing tri lang bat kinong shong ngidon kam ya gajing tri lang bat kikimi ki pa ngidon kam ru gajing tri lang bat kiseng bahalang te ka bas ngutunat kalong ba kidon na kiseng bahalang ki ba ngila wan bi persya syangi ya ka ba syanga ya ka bangin ngin pensai ya kajing sisa tinggal pensai kajing sisa te hadian bangila pensai kajing sisa kiru kila snothu kila yo kajing sisa ka ba ai jing hun ya kiru kumcu timut kata kala syukun ong ta tikidon pede ki wi pede ki seng ba long ba kalong kum ta ken la kin kwa long ngam tip moy kata ki birth certificate mo ti kadon ko wi ka birth certificate ru ka balong ba khna ka date of birth ki ai 8,000 pra kabaka date of registration pada kalong araja nyum te kata ka peni ba ukna ula le register shwa bon kha te kum kita ki iru ngila shu reject bet ken mar pangila tip hi pakata ka de ka thong te kum ba ka wiru kalong ba kidon ki school ru ki ba nakibe ki school ki wanele asha ki school te kata ru ka de ka kam thok namar beliu kani ka subrutu hi kalong bet ya ke inter school ke balong bet kin represent bet ya ka school na jong te kum kita ki iru ni lampi te kita ki iru kalong ki jingle thok ki ba ni na kalyang ko office ni kwa hi syaban ngin rat ding khong kita ki kidon hi katu kat ni gun kidon hikai ki bawan ya kaban wan changi ya kaban ya keren ya kaban request ya kaban pensyai la ni ya kata ka jing kwa ka jing pensyai ka jongki te kalong kum ni ha ka sekular hi ngila pan yo adhar ngimong ya bakalong compulsory yo adhar bakin wanra yong kinu ki bala ban wanra adhar kin wanra du adhar ti kalong kum taken ti ha to kasni bakili screening pade ya kimna ban wanra yo adhar ti kinu ki certificate ki bangilong bat ni don daw la ni kinu ki wanra la kinu certificate ki ba ka office ni don ya kata ka jing long ka daw ti mut ya kum kita ni pha si doktor ti kum bangi ong hi na do ka basdang baka decision jong doktor kalong final ti kidon gitu ki kena ki bamon ra certificate ha ka to kasni ki bamon ra ite ga ha ti kumenta kasi ki wan ra ti kumi kita ngimna syuban pedia kumenen kasi ki wan ra hadian jong screening ti kumi kita ngimna namar ka sekular ngila dimension hi ba kidi ban wan ra ya wadhar gitu ki bala don adhar ti ki bam don adhar ki wan ra ki certificate ti tangkata ki ngakwa ba pensai yo ki smuthu bakla ki ong ba wadhar kumnongi wanra wadhar ni don wadharu kim pediang i kumtamta ti kata kalong ba ki wanra hadian jong screening
Kila ki wan ra har tu screening ti ngi pidiam yu adhar enda ki babun ki don pedia hadin bala ja ki ni jingja ki bakum ki ni ki ami ki ni ki ti ki sawan ra yu adhar kum menta kasni ki ba adhar ti kum kita ngimla wan pidiam